Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Hallelujah. Try ka jing mo ka parami ay lot chami ken ko try Jesus ko bless you bon pa it mangi boy ha ka jaka ken ko try ka jing khat ka jang me ken ko Jesus ba ko do hang ni ken ko pa ngi wan ra ken ko try ngi wan ban brat lot ken ko try iki jing ko slai ha ka jat ka ding phna ka jang me ken ko try ma do wai ken ko try na ka mentai ki ni ki men sim ki ba ko do ki ba dan ha ka jaka ya ka ye ka sem ka jang ki ken ko try ki family members ki jang ki ken ko try ma do wai ka deliverance ma do wai ka healing go try but hagani ga jaka ken ko pa hangin yo man mat ga jing iet but ga jing ai ga jong me ken ko Jesus ba iet i dep ken ko pa ba klem ma me ngi melong shisha ken ko Jesus ho ken ko pa when the war is coming and the battles are raging, you are my rock, unshakable truth. When the enemy surround me and fear overcomes me, you are my shield, my fortress of refuge. Udah wan ula keren haki udah ong la ai hanga ka bor baro habneng bat ha ka khendau namar kata ken tu khe da lech no mo phi tu penlong snap uji suong ki senran ki jong u la ai hanga ka bor la ai nga ka authority mo ka bor la ai nga ka bor baro habneng ru ngadon ka bor khendau ngadon ka bor baru uji suong ni namar kata ken snap itai ken ti namar kata ken Fila ai nga kabor ngarung adon kabor ban ai fi ta kabor amen ba pinlej bane yu to ke dalej no mo pi ki senran wong Jisu to penlong senran nya ki benriu baro kalam ong pelong niame ki kalam ong su yalap tang bekin yo jing pen em labyang em bun ngi sakut hang ta ngi priang yu Jisu ngi la yo jing pen em ni sakut no hang ta andrei ka Bible ka hikai ngabat ya phi daki kentin ki bau Jisu ukuran khilet cha perthai borok wei tu penlong senran ka ketin senran kata ketin disciple da ketin Greek kedai Matthias mo ka mut to learn la ni learner ka mut ki senran ki jong uturai dai ki learn ki shahikai hu Jisu bikini ki senran em dai tang ba ki shu learn ni Henry kita ki committed learners ki committed ngan ong da ketin ki belong serious ki ba attitude ki ba learn na dia ki ba good jingmut ki senran ki dai kita ki ba good jingmut ki belong committed ban ne you ban yo snow ye ki kentien ki jong u Jisu amen kita ka jingmut senran ban yo snow ye ki kentien jong u Jisu nang ta ban learn ka bomut ban syahikai u sa ban long senran dai masun piang u Jisu long senran em Haklimat babi piang yu Jisu terwai pi sakawai ke step bapin shim sakawai ke senjam bapin shim ban long senran
Buat gini kisi nyim trek ban long senran ni umdan bayi kai yang abad dia pi ban long senran ki jong try. Ngilong tang kinong let jeseng. Ngilong tang kinong rai worship ang ni. Ngilong tang kinong let niam. Kajing rai worship kajong pi yang ngini lam ngi rai ka rai kam penlong senran ya pi. Kajing yo snow kajong pi ka tin kajong uplay man la kesengi man la kesandi kam penlong senran yang abad dia pi. Pi kajing nang ban let niam kajing nang ban sulet tang nalor kam penlong senran yang abad dia pi. Kaya ban penlong senran yang abad pi kadai ka decision kadai kajing rai bangan but you try. Amen. Bangan but you try, balong senran jong utrai. Kata, ki senran kita banyak snowy ka tien ki terang. Ki long committed banyak snow ya ka tien dan balak ban kang dei ka sengi sandi ban wan snowy ka tien ka jong blai ki kwa banyak snow. Bat ka baki snow ki syahikai ya kata ka tien ka jong blai. Amen. Ka jing long senran ka dei kita banyak snow ki ibu Jisu. Bat ban syahikai ban yo i ki ba ule. Bat kam sakut tanggat dah ke jolong senran. Kedan kam ru. Apa kini ki senran jong try ki yo snow, ki yo i, ki learn, bat ki le ru. Amen. Katakan jadi ke jolong senran. Ngadai jong uji su. Ngadai jong uji su. Ngadai jong uji su. Oh, ngadai jong